Bthah ka sorkar Manipur mynta ka sngi ïa ki bor pulit bor shipai ba kin shu siat pathar noh ïa ki paidbah ïa kino kino kiba thmu ban pynkulmar bad kiba pynthut ruh ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki riew nongshong shnong jong katei ka jylla Manipur. Khyndiat ngin ïa peit halor ba kiei ki daw bah daw san ba ka jylla Manipur mynta ka dei ka jylla kaba ïoh umsnam. Haduh lai ngut ki briew mynta hapoh katei ka jylla Manipur ki la duh noh ïa ka jingim namar katei ka jingïakynad jong ki hapdeng ki bor jong ka sorkar bad ki riew paidbah jong katei ka jylla Manipur. Ki daw bah daw san ki long ba ha ka 3 tarik u bnai May ki seng bhalang jong katei ka jylla Manipur ki la pynlong ïa ka jingïaid rally jong ki kum shi bynta ban pyrshah ïa ka jingkwah jong kitei ki jaitbynriew Meitei kiba dei ki Hindu ba kin ïoh noh ïa kata ka jingithuh ïa ki kum kita ki ST lane kita ki Scheduled Tribe. Hynrei kane ka jingkwah jong kita ki Meitei Hindu ba kin ïoh ïa kata ka jingithuh kum kata ka ST ka la pynlong ïa ki Meitei kiba dei ki ST pat lane kita ki Scheduled Tribe ba kin ïakhih pyrshah ïa kita ki Meitei Hindu. Balei kine ki ST original jong ka jylla Manipur lane kita ki Meitei ST ki ïakhih pyrshah? Ki daw ki long ba kine ki ST Meitei jong ka jylla Manipur ki la ong ba wat haduh mynta ba ki dei ki ST ruh ki la shah ïuhraid, ki la shah kyndang, ki la shah ïeh sha kyndong ha kaba ïadei bad ka kam pynroi pynkiew ïa ki. Ba lada sa kine ki Meitei Hindu ki bym dei ki ST lada kin ïoh ïa kata ka jingithuh jong ki kum ki ST, kaba mut ki kam ki jam ruh ba bun kan sa leit lut sha kine ki Meitei Hindu, ki Meitei ki bym dei ki ST, bad ki Meitei original pat kiba dei ki Scheduled Tribe pat kin sa duh shuh shuh ba lane kin sa kordit shuh shuh ïa ka jingim jong ki hapoh katei ka jylla. Kine ki dei kita ki daw bah kiba nga la batai lyngkot ha kane ka video ha kaba ka jingïakhih kaba haduh mynta mynne ka dang neh sah hapoh katei ka jylla Manipur. Kane ka jingïakhih ka la jia hapoh katei ka district Churachandpur ha kaba ki bor shipai jong ka ri India ki la poi hapoh katei ka jylla Manipur mynta ngit la ngit kum shi bynta ban pynjai jai noh ïa katei ka jingïakynad. Ba la ïathuh ba ki bor shipai jong ka ri India ki la ïoh ban pyllait im noh ïa ki briew palat 7000 tam ngut na ki jaka ba kita ki briew ki shong ki sah kaba dei ka jaka kaba ïakynad.